Kajing no u Dr. Celestine Lengdo bajukat it kom u Dr. Bam naka party Congress ringkan arngot ki weipat banit penyeso bat ka party NPP kalami bon ki jing klumar jing mut hapadeng ki nongilam ka party bat ki jing kan thoru haka jo kapor na ki pat ba bon balang halor kani ka jing mi no u Dr. Bam naka party Congress banit penyeso bat ka NPP na kalian ki nong kershan jang ka party Congress hapo kalama jang ka umsning block Congress committee ha kasngi palay ki lakat da ka jingelang Central Executive Committee ha umsning balawan ru banshim da ki nong kitkam jang ka party Congress na ki area paper ha umsning constituency ha bakran chikilat patay kubor na kaliang uba Rocky Marwen president ka umsning block Congress committee UBCC haka jingedon lang kinongkit kam naka UBCC bat district ulaong baka jingle jong u Dr. Bam ban penyeso bat ke NPP kadai kara shimet jong u bat ke umsning block Congress committee kam dan benta AA ruem halor kate ke jingle NPP u MLA Empau iki songo yo blay nombo nam tham ngidan hagane ka jaka hakaba mentakasngi nakaliang jongka umsning block congress committee ngilabu ya ka central executive committee hakaba ki nong kitkam jongka party congress jongka umsning constituency laman laki area ngilai poi renti kat ibala ban poi bat kani ke jingelang pemba PE bahadin manakaliang jong UMLA jong umsning constituency Dr. Celestine Lengdo ubangila penjob na party congress harba ilailet ban penyesno no yaladi sya ka National People's Party de kani ke jingelang ka bakirki jong umsning block congress ngilayo ban pelong matakasngi hakaba baro nikwa ban pensyai syabaro kinong kershan ba jong party congress kinong tre jong party congress haman la kisnong githaw haman la ki unit nikwa ban yathu yepi ban pensyai sapi ba ka jinglet jong MLA jongi kade ka rai jong ushimet ba ka party congress ka jongi ka umsling block congress kamdan benta AARM hakani ka rai ka jong u kata kade ka bang apa ban pensyai ka umsling block congress baro kinong kitkam kibadan hangni hakmat jong umsling block congress jong district kinong kitkam jong youth congress jong mahila congress kinong kitkam jong area baro ninang yaine kum ka party congress bat kum ka umsling block congress committee hangni hapo umsling but ni tentu ya ki nong kershan ba ik jongi wat lada EMLA ila letno syakaseng NPP kumangong kadiga jingrai jong igishimet ba haka shipau tarik jong ubneu benai August haka Central Executive Committee ila yatu haka tega meeting bayong bangan let kershan ya ka sorkar nakamenta bangan wanra ya ka roy kapar haka ni ka constituency bansyong haka liang ka opposition kamdei ka basuk ban pendap panbiang ya ka ya ka constituency borokoi bat ya gipat ba ki bajuan ban dankam haka office ka jongi kata ka dega jingpen snow ka jongi de namar kata na kencu kinong kershan gibait wala da MLA laleg na kerpat yaki ba phimdei ban yerit mensin mo na ko mo president jong party kinong kitkam na du secretary ki vice president paro kinong kitkam jong unit kiyai scam bat nga kencu kinong kershan gibait ba what red mensin ka umsning block congress kadang scam kadang teli bat kanang ai ya jing syakri ke bajanai hakini mensim ka umsning block congress kadang scam ba kadang ya teli kani gede ka meeting ke mangikot ban pensno ya pi kinong kershan ge bait banganget ba hakani ke jinglong jingman ke jingkendrum kendram mo baro pia diaw baro pia snosi mo ba kalong lendep lani kalong jendan rekat mo ba ka jinglet ke jong i kala pensyayong kala pendum kebut kesat ya barok kinong kershan kinong kitkam bailet marwe thanda yatu ya kinong kershan ge bait lemda yatu ya ki ban pensyai ba ngan le sindon mandrung syak NPP
Jadi marta kada wadrit mensim umbangalakren baka jinglait ka jongi ka jingtmu ban wan raai ka development akan ka constituency nak menta ka jingmento upaj ba. Dia kata ka jingla ka jongi ban wan raai ka development ngin sapet ka Shanghai Henry ka party congress ka don ha umsning ban syakri ban ai ka jing syakri ya upaj ba akan ka dong bakatan. Bishop.